Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Ribhoi Dorbar, hapok jingelam, jong Presiden Uba Arbi Shadam, kira lek bani kenduk kerpang yo Chief Advisor jong kini kekenhun, u Dr. Didi Lapang, hayeng sa jong u han nong ba shlong na kepentaban ai, ya ka kerku kerdok, bat ka kitbok keryang, kum ka jing ai Khublei Christmas. Ha ka jingelang ka belingkot, kino yelam jong ka Ribhoi Dorbar, kila ai Khublei u Dr. Didi Lapang, ba unang yo ya kemet ke pokot ke bakya. Bat ba unang la ban peteng ya ka jing syakri si bat ba, jong ka tem Ribhoi, ha kisnem ki banangwan. Kini kenduk beriba ka degli penbaik kenang hi ka ban wan kum ka Ribhoi Dorbar banyak kenduk i ban pan jumut kumno banya trei banya keren banya khana na ka banta ka jing roi ka jing par jong ka Ribhoi bro gawei bat ha ka ju ka por ngi wan ai ka jing karkhu ka do na ka yang ka Ribhoi Dorbar yo Chief Advisor jongi Dr. Didi Lapang bat ha ka ju ka por ngi kemilenti ni wan panru ya kajing kentin kerku kerdo ke jong i na ka banta kajing la jong ni pat ki mandin ki longdin ki mandin bat ki nong bot ki jong i wan trei na ka banta kajing roi kajing par jong ka dong Ribhoi hi bro kawei te ni terwa phi ba kajing suk bana palat ya kajing sempang ka bana roi jong i views Chris bat ni terwaru hapi ya ka Christmas ke bakmen kasnem thamai ke bersuk bat lano ka metru i ngai skem bakamen sim ke basyapo ke lanang rahem ke lanang kim ha ka ban aibuj aibori ke longdin mandin ki khun si ki jumpi bat kamtam ngiru bai dan nang mat pi ka ne ko po te nang ko nang kha ba wat la phimla si banya banyeng ke Ribhoi kan nang kan mau kan tempang ya pi hadu bangin dala pat bang sekenduk pat hakawi pat ka por te ya menta ni kerpat ya u presiden gujungi bain IT yo ne u jumbam bang ikut ke Christmas ban kumkadak ke jing kemen ke jing borom mi phiba tai sasin ngaban biang ni kwa ni da angnud bai ba nang saj nang klan wa da ke jing temen nang yo ke met besaj ke klan bat nginang kemilenti ru ya kitin kerku kerdo na i mentahi tang sukut mga ngatrai ngangi scam insa ai kita kitin kerku kerdo jeng gitu imslam ba na kam taka beli nang kerku kerdo i polis Kuba nila usuanra soba na Ribhoi Dorbar nak banta jongpi nak banta ka Christmas basuk ka bakamen kasnam thamai ka basuk bakamen ipi yapi bagai ikong bapi ya nang yo kamet ko ki bakia ha jing no kamet ning kamen skam bo ble long lambat pi ham tam ha jing longa jingo yo ble ha ga bajrong tame ba sai sin pat wai ga ladi ye snow ye sur yo ga Bethlehem mình cần mau ya cái jeng wan long breu jong nong panem jongi so ngu si bone ba nyala ba ne kendo kumne mi nong yalam jong Ribhoi borok away but hamtam ke bajuket ya Ribhoi Dorbar ki bawat ya ke jeng development ha dong Ribhoi ya jeng suk ha jeng edai bat ka jeng punon burom ya ke dong jongi ya ke jela kero kumjo bat kum ta me ya tonong thau jongi agan ngasi ban ai Khublei kerpang ya phi ki parlok ki ba wan khnang bani kan do hangne ba ke jing ai jong phi kum ka dak jong ke jing kan mau burom ya kan Christmas ki ai phi yo nu ke ban dan burom ngeu ba bleu nang kersan nang yo ka bor ban ngej ba nginang la ban yo ke jing kemen kan Christmas ka banwan bat kum ju ru nang yo kisnam ke betmai ko malong menta nang yo bor bat ubleu nang ai ka bor bar ngai sem ba ka mensim syakri kanang hem kanang me ya ka ding hapo ka mensim jonga bat kum bajulong ngadon ka jing syakri ba dadu menu
hawangi syakri bat niyo ya ka jing ya trilang bat ki break ba song ka ni dong ba ik jongi ka dong Ribhoi mentang ya snow bagade ka benta jongi ban mi syakmat ban nom ino ya ka kam bat ban lengba jong ka ni ka jing kendu jongi jing slok ka jongi lengba jong ka platform ka bala ai ya ka development na ka dong Ribhoi borakawai ni ai buram ka dong jongi ai buram ka sarkar ka jongi badegari India ai borakawai baga nang pensa serngeu ya ka dong Ribhoi barit jongi nrai ka dong Ribhoi ko ei ki jongi ai Khublei sibon ni ka ni ki jingwan jongpi ki kentin penslur jongpi ki kentin kerku kerdo jongpi ki ne apa ka donor ke jonga bat ngan yai syakri ya ka ri kar badang la ban par ke kijat kar badang la bersawa ka mesem bat kat ba ka jing ei ya ka dong ya ka ri ka dang sa ka sentur ka nom la bat sngap jar nrai ka yai syafrang ban yai peta bat pendon purom ya ka kam blop set talor jongi kerku kerdo ba ka jing ya teli hau jong ko ka platform ka Ribhoi Dorbar lan ka Ribhoi district hiboro ko we kanang yai ne kanai bat ki jing kala ke bon ka persai ki don nre ai ba ki no ki jing kala kenun ra ya ka development kenun ra ya ka jing kyu syafrang bat kenun ra ro ban yai ken mau buram mi ki bala syakri yang ya ka dong Ribhoi ki barem ki ba don long ka jing ki pastor ke lam niam ki no ke bala bet of smai jong development ai Khublei kita baro bakiru ini oleh ka sur jing sawa jong Christmas bat kumjo ro ki jing sawa jong jing syakri ken yai thmai ken yai em bat ken yai pendon buram haka kateng dong Khublei fi parlok to leisuk leisang bat to ai ke jing ko jing kha ubre na yangi bat na ro yangi ka mensim syakri bat ka mensim syakri hi ka banom yap lano ru kat ba dang sa kasnam kat ba dang sa ka jing e ki jong try jong e ai ba ka jing e jong e kan long ban syakri ya kare ka jai ban reu ba de try nong thau jong ka beneng ba ka khendeu Khublei phi baro to blen kurku phi ai phi ka Christmas besok ba ka snam thmai ka ba dab ba byang ha ki ya chaprang jong e baro yang scam what can run tur chaprang Khublei don kan ba ni Khublei siwon